Hagan hege Eucharist Bakhuid tongin duwai nagabinda meben karsan nomba ban light naga jimlin basnio jongi duwai nagabinda susi kyun sabian banyo jinkoi jinkia duwai ru nagabinda duwai nagabinda habbanjop lang karsati nagabinda jingjatai bam jukut min siam jogi duwai ru nagabinda Clotilda Marbaniak pasha sumar ba inio ke jingoi jingkia met bad min siam Jirwai sa masuk nombor lai spa la putra. Jisu nagabinda ganega step nginang duwai nagabinda baro ki buri badon hapadenge jinjar kamda mengi duwai nagabinda baro ki buri ki balakhlad ha ka jimmen saw lingsuin ha Ahmedabad ngiduwaru nagabinda baro ki ta ki ingasem ki bayam sousi halor ke jingjia ha ka jingim ha ki ingasem junki pautrai un pindingen eki baro Ngiduwai nagabinda ki bapang ki bashitam, ngiduwai nagabinda ki beriu badon hapdeng jing solsi, baka bor Jisu nampau haki. Ha kerteng upa, baru kun, baru mensi yang Bakhuid. Amen. Ka jinga e jang utrai jang e Jisu Christ, bad ka jing e jang ublay. Lem bad ka jing yasulak jang mensi yang Bakhuid. Kindon, rengka bat pi barro. Tongin sange sipor ban kuslai. Halor ka mensiam jangi, halor ka jingim jangi, ka bamangi iman kasngi, ka ketinu belai ka penkan mau yangi, ngide ben kiarna ka pop, ngide ben kiarna ka jing siniu, ngide ben sha ya ka pop ban sen shari yangi, ngidwai ba ngingin long shisha ki kun ka bay at ri sumari ka jingim jangi, na ka jing tenjo ka jimpan shoy, ngisautu ka wan jur ya ka jimpan shoy ha ka jingim, Pun suin ngi kelon hakamat ke jing tenju ke jimpan shoy. Henreu Jesu ulang ka bor na ka binta jangi ban lait luit. Tongin karpad ya Jesu ban pelong bat pen roy ya ka jingim men siam ke jinglong ublay hapo jangi. Jesu ba id map yangi side kud yangi na barak ini ki pop ki bak ngilele nga pelap How play badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ke jimpar khat da ke tin da ke kam da ke jingle klet da ke jingle palajna da ke jingle palajna da ke jingle palmat pakrabe janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisuti ya ki angen bakiri kui bade pi ko himen ko para Bentuwai na kabinta changa, how try ublay changi. Ublay badon bor bara winis sene yangi.
Barandala map igi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Dragon drat go play, Sngi. Dragon drat go play, Toong inia duwai. Ngiduai lembaga jinga silem jangu Anthony Bakhuid janga Padua. Unang le Kampala, unang ikai janga balang. Ngiduai baunang yasai nagabinda jangiru benyo madia ke baro kaba ngitrang benyo haga jingim jani. Ngiduai nagabinda barak min siem bala klart haka jimmen saw egeling suin but ki inga sem junki baka bor jisu kan pentengen yaki koblei badon bor barro by im junam me ubala ayaw Anthony Bakhuid kapadua haki pai jame kum unungyala upapawnam but kum unungya side badon bor hagi jingdon kam junki to ai ba daka jingarap lem jungu kadbangi boot yake jingi kai jangalinti janga jingim krustan ngin shem yame kum unnungyarap jangi hapadeng ki jing tenju baro dautrai jangi uji sukri sukun jame uba im bat san sha renkat bat me haka jingalang kawe jangamin siem bakui ublay junom la junom. Amen. Kajing plus tiba aju polus Bakhuid ceki Kristan korin. Ko para idon dengan eka spad nak kiu kendau knamat pensyai baka borba kawan hau blay om nangi. Dah syak penjenjar harukom ringim sim singau lanot idap dak kijing artatin ringim sim do jing kermen ila syak ban beny rei om sim la ino yangi. Dah syak tangon hendrei ngim sim jot. Dan tertaj ngikit hakimet jongi ya kajing syayap jong jisu. Kenang baya kajing im jong jisu ru endupen pah hakimet jongi. Namar kadba ngidang im lai tiengi berabor sya kajing yap naga benta jong jisu. Kenam endupen pah ya kajing im ujisu hakadok panyap jongi. Kumta kajing yap katrei hangi kadba kajing impat hapi. Namar ngidon kaju kamensim jong kajingej kuma don uta balat ho ngalangej bat kumta ngalakren ngiru ngingej bat kumta ngikren namar ngitip bauta bal penmipat utra jisu unsa penmipat jeng ngiru ringkat bat ujisu unsa yalam yangi lam bat pi kemajungu namar kadai baro naga benta jongpi Kumta kumba kajing kanang priang sakibabun susu kibriu kan dupen roy ya kajing aingu hakaburom jong ublay ketien jong try Semua yang samci spak hat beliau nombor pas
utrai undon rengka bat pim Ringkat berkiru. ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews Roh ame Krisai. Jesu la ong halage sinran lemda ka hot Jesu la ong halage sinran pila yosngo bala ong pin klim ngapat nga ong hapi jaru ba pet iya ka kente da ka bakwa brai iya ka ulala klim lupa iya ka hala ka donwood kumda lada ka kamat kamon jampi ka pelle pop yepi to clown no iya ka bat to bread no ka kamba bapin du ka we ka dekot met ben ya ka ba ka met jampi baro ka we kan sharp bread hapo du jok balada ka kti kamon jampi ka pelle pop yepi to otno yaka but to bread no ka kamba bapin du ka we ka dekot met ben ya ka ba ka met jampi baro ka we kan sharp bread hapo du jok la ongru kat uba palait no yala katunga to unai yaka kot ya palait ngam kren nga pat nga ong happy ba kat uba palait no yala katunga upelong nong klim yaka baduto uta uba ya poi bat kata ka briu kabala palait u klim ka gospel jong utrai Kecira ame Kris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ki jimpule mendakas ngi ki kai yangi hadu katno ka jingim jongi kalong ka bakardor hakamat uble hakamat ujisu malla ki jingim jongi kalong ka bakardor omdon kino ki buriu ki ba po bara ki buriu ki don ka kardan ka ba wan na ujisu na marba uble u ay ngi ka kardan ha ka jingim ngi baro ngi long ki ba karao ngi long ki ba don ki ba shondor ha ka jingim jongi na ka ta ka daw ngi long ka tinu ble ka pen kan mau yangi what happened ki jinge what happened ki jingshitam ngi de ban kan mau ngi im hakane ka kiu kendo kaba ne ka ing dara kabala ban ino kano ka por enre hapo jong kane ngi don ka mensi namar ngi baro ngi im ha ka mensiam ka jingim jongi kalam pakardo namar ka mensiam jongi kamde na kane ka parte enre ka mensiam jongi kawan na uble na kata ka daw ngi ive pa ive ngi long ki pakardo compare ngi baduk ne ngi barispa compare ngi long ki bastat ne ki baduna jingstat compare ngi don ka jingyo jingdon jingen ka babun ka jingen jo ba jisu ukein koridor yangi namar ka mensiam jo Dena kata kedau what happening ki jinge babun jait kabang yakendo ngimde bandu jingkermen namaru jisu umsha ka mensiam jongi kanduna padena kata kedau ru jisu hikai yangi halor kane ka pang ka ba konsan minta kasni halor ka jingya jingkentiu kurim bad kumjuru jingsha chong ka shoman bad Jisu ukran persyaru ya ke jimperlai tengah. Jisu ukwa banken kordor hadu kata-kata ya ka jingshong ka shoman nama lemba ka jingshong ka shoman ka wan mi ya kikun ba badon ka mensiam oble. Bad namar ka nega daw gide ban bu hakamat Jisu ya ka jingim. But ladangi im haka jing shong pra ladangi im haka jing pai ladangi im haka jingya kajia ladangi im haka jing klim ladangi im haka jing palai tengah
hadu katno ka mensiam oble ka kata hakata ka jingya de jongi hakata ka jinglong jongi nakata ka tau jisu kren tenge halor ka jing poika poiman baru jisu ukren tenge persha ya ka jingkelim baru jisu ongkomno namarba ngimpat don ka jingid ka bashisha ka jingid oble ka traikam hangno omde ha ka do jongi ka jingidu bale ka trekam haka mensiam jongi lada ni pendukut kata ka jingidu bale haka mensiam jongi ka do kan stang ban sensyari yangi ka do ka yalam yangi syaka pop ka do ka yalam yangi syaka jimpelai tengah namar ka do ka wat barabor ya ka jingsnoba ya ka mejomu ya ka do tang ka jingsnoba kalong ka bakongsan na kabinda ka do hendre ka mensiam part katrang bante ya ka jutang badu bale ka ba pensyong nongerim halor ka jingit ka jingsyong ka shaman kalong ka jutang ka ba man ki buryu ki bate badu bale halor ka jingit bad kano ka jinglong ka ba persha kane ka jingit ka vanra pinban ya ka jingchot ke jing sausi bad ka pop bad na kata kadau jisuang lada ke kemajam bi ka pelong ye pi ban lepop klong no ye lada ke keti jambi ka pelong ye pi ban lepop ot no ye ka bamod ka keti bad ke kemat kalong ga benta jong ga do badu jisuang kano ka pop ka ba wan na ka do ngide ban traishitam ban pintu kadbang ipindu kata ka pop ka bawan na ka do lemba ka jingid banila jogo ble ngila ban job halo kane ka jimma ka ba ap ya ka jingshang ka shaman kam da me ya ka jingkelim banang da ter ya ka jimpelai tengah badu jisu kren ru ha ka ju ka por ka jimbrai ka stang ha ka donud briu ka jimbrai ka pelong ia ki brio ban kelim ka jimbrai ka yalam ia ki sya ka jingkelim na ka jingkelim ka poi sya ka jimpelai tengah don bun ki inga sem jongi ki akendu jinge kum kane don bun ki inga sem bun ki rishimet ki bangop ha kum kane ka jinglong ha ka jingem jongi padu jisu maham tenge halor kane ka jinglong jongi brio na marshisin baki shankum kane ke jingsin yu ka senshar yaki ka yalam yaki pinban shaka jingjot shaka jing pinya khalad yaka jingi doble haka jingem ka junki ban yaine haka jutang ngidon kam jingi ka jingi ka batre haka mensiam jangi haba ka roy yaka jingi doble haka mensiam jangi kata ka bor janga jingi kan stang ban senshar yaki kama jangi kan stang ban sensyar ke skor jangi kan stang ban sensyar ke sendur jangi kan stang ban sensyar ya ka donu jangi kan stang ban sensyar ya ka met barokawe kan stang ban sensyar ya ka do jangi bad haba ka jingi ka stang ban sensyar om don jimbrai shu hangto om don jingkwan yalade hangto om don jing bishni hangto om don jing tarais new hangto om don jing bitar hangto om don jing pihuin hangto om don ke jing dom hangto bad ngi imbarabor ha ka jing kuit ha ka mensiam pigi bas ngap yenga pigi longo mi longo pa lada pidon kano ka jinge hanglor ka poimen ha ki inga sem jambi ha ka jingade jambi shi kurim pide ben puson baro arangud bale ngale komne bale ngas ngau komne bale nga perkat komne bale ngas ngau dom komne bale nga tarais nu ya ulo bale nga tarais nu kalog bale nga ngop shing ngop ha kom kene ke jinglong wat hadin banga kular bonsi lese kastang na kata ka jimpindu jingi jampi ha kamensiam minda kamensiam kam don borshu ha po jampi lese pela pentolot ya ka jingdwai jampi pela pentolot ya ka jingim sacrament pela pentolot ya ka jimposon ya ka jingi du jisu ha ka jingim jampi pela pentolot ya ka jingade jampi ba du jisu
Nangta kalastang yakane ke jingkul marbaro kabapi yo iminta haki inga sem jampi haka jingem shi. Banaka binta kane ujisu ong watnum ai bor ya ka do ban sen syariapi. Watnum ai bor ya ka jingkwa ban sen syariapi. Pin ban ai bor ya ka mensiam jampi. Nama ka jingir jongo ble ka seizo kerhai haka mensiam. Kindiu buram ya kamen siam jambi haki ngasem jambi. Yid markaliang kumba ujisu idiapi. Ai baka jingidu jisu kanang roi hapo jambi. Omde ke jingid do. Haba pipet iweya pat. Omde ke jingid do ka kering yapi. Henre ke jingid mensiam ka kering yapi. Ka jingid mensiam ka kering yapi. Kabamol jingidu jisu ka kering yapi. Sisin ke jingidu jisu ka kering yapi. Pinum perkasyu ban klim. Pinum perkasyu ban pelai tengah. Pin ban pi paro arngot pinyat trela. Met ban mensiam. Ban te ya ka jingim jampi. Ban pen skem ya ka jutang jampi. Ban pen klain ya ki inga sem jampi. Ban ki kun ki ti jampi. Ki yang mad ya ka ju ka ta ka jingid. Ban ka pop kanum hiya raibi haki kun ki ti ki jampi. Ka pop kan stang ban pet jingai na ki inga sem jampi. Ka pop kan du bor haki inga sem jampi. Bad ki kun ki niyo iya ki rikuid happy ki mi ki pa. Ki kun kin stang ban yo i rikuid happy ki mi ki pa. Ki kun kin stang ban yo mad ya ka jinglong ubale haki inga sem jampi. Ko himen ko para mentau Jesu kran hangi vei pai vei. Thalong bakaloi ban pindu kinu ki jingsiniu kabastang ban hia raibi happy kaba pinjot yapi kayalam yapi shaka jimpalai tengah bad ke jingles new ive pat ha kaba kindiu buram yau Jesu ha ka donur ha ben siam jampi Jesu bai it karku kardo yangi ive pa ive ngilong ki brio batalot bun sin ngimnang wad ya ka jingit pa shisha ngibe ya ka jingkwa brai bad hater ya ka pop bun chait yarap yangi Jesu ban pen kalain ya ka men siam jangi om ya ka do jangi om ya ka met jangi namar ngi sautu melong ublay ubakardo basyang kapo jangi en ya ro ya utrai Jesu Christ tamen plai ka jangi nganget au blay pa ben bor baro unong pa ka ben pakkindo Padahal Jesu Kristus pun mabai jangi utrai jangi yau pada pun nama sim Bakhuid yau pada kana ka Maria tesoti yau pada syabin popon Dios Pilatus la sanar na yabu la yap la tep yabu ulakia shagibaya hagasni ka palai ulami pa nagibaya ulakiu shabene kushang shakamon ublay upa badon bhor baro nangda unwan pa ban bishari ki bayim patibaya Nganget hau men siam Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jingyasila kirikoid, haka jingmap yaki pop, haka jimmi pat gadol, daga jingim bam chikut. Amen. Nomor Lait-ïa and Republika. Lait-ïa and Republika.
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba rom. To try bidang jing kinyanek ji jongpi nakamata kajiro rom teng jong kajumban toyengi berkapalang bakhuid jong barakawai. To priang kum ki jong mehi ko try ngi karpat ya ki jing terwa ki ba ngilabu halor ka duan jame ben ken mau yau Anthony Bakhuid na padua ba kumba mela ai hau ya kaburam lemba kini ki jimaya ba kentang menai hangi ya ka jimmap lemba kini ki jimaya ba kentang dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bapim Rengka banfiru. to kentiu yala ki donut Kentiu ki shall try. tongin aingu ya utrai ublay jangim Kashong hok bankatei. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka ba de ka de ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut lempa utrai jangi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram janguri kuid jame u Anthony Bakhuid ka padua me ai jinkamen ha ka balang jame kumtaru me pen kalain yaka daka nuksa jangka jingim Bakhuid jangu me hikai yaka daka kendin ka jingelap jangu but me ai haka yaka jingeda jame kum ka jubab yaka jingduai jangu but namar kata rengkat but ka kinhun jangki angel but ki rikuid ni ruai yaka jingruai jangka jingero yame but ni pen bana kalem sange men ko para tongin duwai na kabinda kabor jung utrai halo jungi halor ki hinga sem jungi lese ki pi ki bashim minda ha kamas Bakhuid lese pidon hapateng ki jinge ka babun chai halor ka longing longsem halor ka jingyat le ki jinghid lese pidon ha ka jimma jong ka jimpalai tengah IT ya kata ka jinge jompi hau jisu kerpadi o men siam Bakhuid ban man yar halor ka men siam jompi papin roy biang da ka jingid be shisha jung utrai duai na kabinda bahro kiba yam sosi hala ka jing khalat jong ars pa san bo tam ngut kibala khalat minin lemba ka jimmen saw ya ling suin ha kamadabad jong ba kum juri ki inga sem jong i duai na kabinda bahro kiba pangi bashita kiba sha sumar ha ki hospital min da kasugi ba ka borji sunang yar halo jong dashisha melong u Bakhuid ko trai kata mei jang ka jing kuit parom namar kata ngikar padia me to pen kuit pen kentang yakini ki jing terwa jangi da ka ba pa ya umen sem jame kum ka jer halo jangki bakin kalalong yangi kammet bat kasnam jang utrai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yawu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shita ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yawu badula ai halage sinran u om to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benta jumpi
Haka ju kedu kamenda la ya bam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ula ayaka hala ke senran u om. To shim bat di na kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga. Jonga jutang batimai bat bam chikut. Ya ka ben pen mi naka benda jumpi. But naga benda ki babul. Naga benda ka jimma ya ki po. To le ya kane ban kan mau iangam. Kosnam bakardor jango Christ. To pen kuit yangi. Pen kuit ya ki minsiam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Ya da yangi na obamen na ki kalam. Kajimaya jonka jinge. Namar kata ngi ke ba penmenta ya ga jingya bad ga jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu jonga jingim bad ya ka kuri jonga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit beniang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngi vrit ngi kar pad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ga snam ukris ngillong ke bela pinyat le kawai da umensi yam Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penchana ya ka haka jingir rengkat badu liyo upaba ko jangi wilbat ubishap jangi bad baro kiling do bad kirinium takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinte ki bela yotia da ka ba kermen ya ga jimmi pat bad ya baro ki bela klat no haga jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi kar pardi me barengkat bat kamaria tes ati Bakhuid ka kami jango bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid u Anthony Bakhuid bat baru kiri kuid ki bala pensaba me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bentalem ha ka jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon boram me da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallo hamayo blay pa badan bor hake jingelong kawai jungamen sim Bakhuid barro kaburom bad ke jingero jinom la jinom Amen. Kohimmen kopara tongin duwai kumbau jisu lahi kayangi nagabinda babun ke jington kam jungi iduwai nagabinda ki bapangi bashitam iduwai nagabinda klotilla marbaniang ibasha sumar iba balong bas bun men siam ya ka sender hadominda ba jisu in karku in pen koi pen kia ya i kopa jungim ba habening kalong ka bakui ka teng jome kan wain ka hima jome kalong ka mon jome ha kan do kumba bening to ayeng iminda ka jimbam jungi ka balaga kasni patamap ingi kan kan jungi kumba ngirung imap ikabalis niu yangi padwatilam ingi siya ka jimpan shoy and rate applied in top light in karpat ko try na gajing sini barok haga jing spoon jame to I jing suk jing sign haga sngi jongi kramba daga jingara ka jing isne jame ngi light barabot naga pop but ngi yo jingada naga jing jinjar barok kabang idang ap kamelendi ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jungunom penim jongi u Jesus Christ Amar kejume kalong kaima kejume kabar karom jinom la jinom. Kotrai Jesus Christ may bala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jungi Henry ya ka jinge janga balang jame bada ka jing spoon jame to ai ya ka jingsuk bad ka jingatele ka we katkum ga mon jame mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bahara bo rengka bat pin Rengka bat pin tap da ka jingi do Christ tong ini aingu markele
hakami ukun lambro jong ble hakami bakit no ka pop jong ka parte so keto ke bala kot sha ke jing kawai jong ukun lambro hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Tangin tuwai naga benda para ka jinga ka jingarku. Kam dame ka jimben jampura naga jimben shitam shipor. Bangin iyo ka jinga en au jisu ha ka jingim changi. Koppa uba habening to ai ba ka jingai ba mela ai hangi au kun jamme u Jesu Christ u himen jamme. Bad ba ka teliting janga jingi spoon kan kla ha ki donu jangi tau men siem Bakhuid. Kan kersiu biang hangi ya ka jing karmen bala kerku. Naga binda ka jingwan janga hima jamme. To ai ba ka jinga e jamme kan pin kala dur sha ka jing ban bet ya gisambai janga gospel. To ai ba ki to gisambai kin pin kala dur na shapo ya ka jait pen riu ba ya ka perthe mariang baro kawai. Ha ka jing ka melinti batikana ya ka baneng batimai bat ka perthe batimai. Haba enda ya ki bo janga ba men la no. Kaburam jangu me kan ten shine juno. To ai ba ka jinga e jam ka jubilee kan kersiu biak hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jingang nuut ya ki tia jingan show happening. Hai ba ka ta ka jiu ka jinga e kan pen sapriang ya ka jing kamen par jing suk jangu nang sius pa jangi satala ka parte. Shame ko play jangi bala kerku junam kalong ko buram par ka jingyaro junam. Amen. Koppa jangim Baha bening kalonga bakui kerteng jame kanran kahima jame kalonga mon jame hakindau kumbaha bening toa yang iminda ka jimbam jangi kabaha lagasngi patamap ngi kerengkang jangi kumbangi rungi map igabeles niu yangi padwati alam yangi shaga jimban shoy henrai tapnait yangi nagabas niu amen kublai komaria kabadap taga jingai e utrai don bat pan kerku ye panapte kinde Palakar kuya usopo jom pao Jisu. Ko Maria Bakhuid ko mi jong play. Waina ka binda jongi kinum pop. Mindab da ka porga jingiap jongi amen. Ka buram hau pa tau kun barmen sim Bakhuid. Kumba kalamang kamining kong kum jumindab da barapot junam la junam amen. Thohdieng ya duwai. To ai ba ka mij kawai bening ko blay badan bor baro. Kan pin skem bad pin roy iaga jing kalain kabawan na bening. Ha barro kibarake iaga sngi buram jungu Anthony Bakhuid. Kanamba nginla banri kendon iaka jinga e janga jinge. Bad bangin iait hagalindi janga jim penim. Kaba melabu hakama jungi. Dahu Chris utrai jungim. Amen. Utrai undon rengka betpim. Blay badan por baran karkuya piupa. Barukun pada mensi Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jeng utrai daga jingim ka jampi. Isogo ya play. Ambar south spot kandai. Jesus Christ,